Shubor nakaslem jong unongsan hima. All Meghalaya Karbi Association kalapha igajing skolam shigbahi ngasam jongkitu gibala du no igba yet baton kabala ja ka arpu artarek unai wing arajar arpu ar hakshnong mukro a West Giant Hills District hakabaki pulet Assam klasiat pathar klem dadon kajing snosen ai nakaliang ka AMKA kalapan ram jori ki pulet Assam halor ka jingle don bor jingle riu klau jongki bakila penyap dusman ni ki brio ki balui lui ka AMKA kalakar pat baka sarkar ka diban bishar hok halor ka ni ka jingja bad bakum kini ki jingja kim de shu banja badia ki bala don kti hakati ke jingja di ban kemat bishar kat kum kaan shu ka AMKA kala karpat ka sarkar Meghalaya ban bu di ki police outpost lani ban pen khalan ki police outpost khaput khnang man sangan ki pat ba khublei phi baro ngisau kendet hadin ba ngiliok jingtiep ling ba ha social media ka balajia ha ka ap atrik bunai nombar arajar ko ar haksno mukro West Giant Hills District hakaba kisangut kibriu kibalului kidue yala kajing bukodor kajungki da kajing siap pathar jong kineki pulit Assam kumta nagaliang ka All Meghalaya Karbi Association hadin banglio sneo bat yung tip ling ba ka social media ngira don ka tajing kendulang hak arp sauterik u menai nombar hajar ho ar ha mwang ro district ban pen pau ya kajing husi halor kajing le don bor kajing rudum kajing le ru plau jong kineki pulit Assam te ngi na kaliang jong ka All Meghalaya Karbi Association amka ni ai kajing solam ni pen pau kajing solam ya gitu kibahi ngasam jong gitu kibala khat no blayap no ha katu kasni ba uble trai kenrat kin semar bat kin niat umat thang ke jungki nang tepat ngi na kaliang ka amka ngi season ngi ngau ban penram jur ya kin gi pulit Assam halol ka jingle don bor ke jungki ke jingle rudum ke jungki bat kene ka ban ra ini ya ke jingma ke jing sier yengi pat ba ngi nang don ke jing sinia ya ki pulit hari makipat ila hak takam kom kemun idon ke jing ma nak beta kala syai ke jungi tem hak juga por ngiseur ban kerpat ya ka sarkar baki dia ban bisar hok ya katu ke jing jia nama ba la syai seru kanam desu ban jia kum ke jing jia ko basusi nang tah juga por ni nak liang juga All Meghalaya Karbi Association Isnyo ban bu kajing pat hak sarkar Meghalaya baki dia ban bu ya ka ban bu dan ban penklain ya ka police outpost hakum gitu gijakah ka ba sejam mana por bahkan nam desu ban dia hadin hapur kenang bagi pat ba kebetulan hakate ka jaka kin singan kin imsuk imsan klem dan kana no kajing pentur de hak juga por hot katu kajing jia ke mengitiap ba kerja ling ba da ka baki leksalan ya kata giding hanre hang to ngikwa banong ba katu kajing leksalan ke ngimtiap ompala ban pesisya ba to kade baki kila kilik tu ne kiding gijung ki hanre hak ne por ngisnya ban bu kajing kerpat ken ba ka sarkar ki pulik ide pasothu lada gilap kino ni bri balik bian to da kem ki da bishar ka hok om da ka balik pin ibor lan om da ba ban siap pathar ya kum gitu kene ka ban ra jing ma yang ni hapok ki melang salang bat kum kene jing cia ni mak ban priang hapok ki melang salang lemar ba ngi don kam ya ka sung san te nakaliang jongi saisen ni pen pau ke jing husi bakrau halor jong kete kejing jia kabala jia haga arpa atrik ubnai nombar ajar arpa ar kublei shibot